khot jong katanat pahara district reserve guard ula kolonial haka Jingiather Kuli bat ki Lehnoh Naxalites Hanarayanpur district ka Chhattisgarh haka sngi balang brala ong uhe pulin. Kane ka Jingiather Kuli kalaja haka por kumbashi baje no phaisngi haka Khlaw kabaran haka put jong ki jaka jong ki pulit sonpur bat ko kameta ha abuchmat haka por baki ken hun betrelang jong ki bor pahara kadang penlong ya ka jingkendra persya ya ki Lehnoh Naxal ula ong. Ki bor pahara ka district reserve guard bat ki Shipai border security force keladan bentalang haka neka jingkendra kabla sedang haka sngi baar brala ong uhe pulit ula ong ru baka neka Jingiather Kuli kalane daki babun kenta. Ubirendra Kumar Sori lai pendus nam arta ubadai u constable jong kadi RG Narayanpur ula Lehnoh haka te ka Jingiather Kuli ula ong. Usori ula rung syakatanat pulit jong ka Narayan district kum u constable haus nam arja Shipai ula syak kentiu kerdan syaka head constable haus nam arjar khatpra namar bola pen I yaka jing slur haka jing lek persya yaka Naxal ong uhe pulit. Shushu ula ong ru ba yaka met yap jong uti upulit la pen kenria no naka neka Khlaw kat ba ka jing kenra persya yaki Lehnoh kadang yak syakman. Shushu ka neka jingja jong ka Jingiather Kuli hapdeng ki bor pahara bat ki Lehnoh Naxal kalawan long ru hadin kendiat tayo jong ki jingja jong ka Jingialek kabla syim yaka jing im jong bun ngut ki dikhot jong ki Lehnoh.